Mih soh uba best bha ban bam, hynrei ba jew bad. Ni jingjew phi mat ba. Smat ne soh pait la bam to. Long no ba jew jew ra. Jew. Ani jew sha. Shem mat phi ba. Jew re ba. Jew. Shem bam biang phi ni. Te to kti pat bang ne em na? Bang. Une long hi ban bam. Long. Une ong soh ïu ba une? Soh Changlew. Soh Changlew. Ai. Te une pat ba ong soh ïu? Soh Jyrmei phi une jait. Soh Jyrmei. Ani ngi shatai ong soh Jyrmei phi ba une, ong soh Jyrmei. Ong te phi ba. Namne mo ding. Long ban bam namne. Peit kum ine. Oh, kum ito. Lamne em ding. Oi. Te phi am len ban bam ne em no ba em jait soh. Oi. Ani. Ta snem tem soh thikna mo ne. Peit don tang wei. To wei. Ani. Khat na mai. Kane baroh shi ding kane dei soh Jyrmei rot ba ne. Em khleh bad diang. Khleh ar jait ing. Bad ki ding. Da. Peit une pat u long une ban bam. Peit ne bam nga ma. Ne long ba jew ha. Ni sa ïoh ruh nane jait Jyrmei. Te kane dei ka khlaw lum Phujer ni khot, hynrei kaba paidbah te ong ka lum Ryngsiang kane. Kane lum Ryngsiang ngi ïoh. Kane jait soh ba best bha. Tang ba u jew pat, ush. Peit ngan da khait biang nga done. Ba kham heh. Oh ne ba kham heh. Alang alang wei. Alang alang wei. Peit ne te ba stai sha peit. Long to ne jait soh phi ing. Te phi lah ban bam peit une. To. Nang nguid ke shi ing pat. Ne. Ba da shi ing hapoh. Tem. Phi lah ban bam kane snap. Te shi ing pat sa bret. Ne shi ing pat dem sa bret kan. Peit. Jo. Jo. Sa bret ka ine ro. Bam tang iwei, phi lah ngiah. Ba jew bha.